Ki nongïalam ka HNYF Northern Region ha ka 26 tarik u Naiwieng 2024 ki la hiar kynsan ban leit khynra ïa ka rukom ïaid jong ki kali kit mar kiba ïaid lyngba ka khyrdop weighbridge kaba don ha Killing ha ka district Ri Bhoi. Bad ban tip bniah halor ka rukom treikam jong kane ka weighbridge, hynrei kaba lyngngoh ka long ba ki kali kit mar kim shym la ïaid satia tang mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingthmu khynra jong ka HNYF. Ka jingthmu jong ka HNYF Northern Region ban leit khmih bniah ïa ka rukom treikam jong kane ka weighbridge ha Killing kaba ju thew ki spah tylli ki kali kit mawria ba kit mawheh ba kiwei kiwei ki mar kiba ju shalan sha ka jylla Assam. Hashwa ban poi ki dkhot ka seng ha kane ka jaka la don lypa da ki pulit CRPF bad ki pulit ka thanat Khanapara ba la poi lypa kane ka jaka ban tem ïoh mih kano kano ka huri hura. Haba kren ïa ki nongthoh khubor u Bah Hastings, President, bad u Alfred Malai, General Secretary, ki la ïathuh ba ka seng hi ka la ïoh jingtip ba ki kali kit mar na ka thaiñ Killing ba ïaid lyngba kane ka weighbridge ki dei ki bym don satia ki kot ki sla kiba biang kum ki TP bad kiwei kiwei hashwa ban shalan sha ka jylla Assam. Bad kane ka wanrah ïa ka jingduhnong kaba khraw ïa ka ïoh ka kot jong ka jylla. Ki la ïathuh ruh ba ka seng ka dap da ka jingsngew lyngngoh ba ha kane ka jingthmu jurip ki kali kit mar bad ka jingtreikam jong kane ka weighbridge, ki kali kit mar kim shym la ïaid satia bad wat ki nongtrei ruh kim don satia kane ka jaka kaba la pynsuba ba don kaei re kaei ha lyndet. Da kaba bynrap ruh ba ka seng kan nang tih bniah halor kane ka bynta bad la kyrpad ruh ki bor kiba dei khmih jong ka sorkar jylla ba kin shim khia bad peit ngor lada don kano kano ka jingïaid bymhok jong ki kali kit mar na kane ka weighbridge. Ba nyngkong ngi kwah ban pynpaw ban pynsngew paidbah halor kane ka jaka kaba kiba bun ki mar kiba ïaid lyngba kane ka jaka ba dei ban thew ban woh hangne. Naduh maw ka shyiap, ka ding ka shit, nadong shadong. Ba ki ïaid hangne teng teng kham bun sien hi, kham bun sien hi ngi lap ba katkum ka jinglap ïa ngi ka dei ki kali kiba ïaid khlem kot khlem sla. Ta ka daw ba na ka por sha ka por ngi la ïa kren ïa ki briew kiba pynïaid ïa ki kali, ngi ong ba pyrshang ban ïaid ha rukom kaba dei. Kata ka daw ba ngi wan hangne mynta ka sngi, ngi wan ban peit khmih peit thuh bad ngi wan ban sakhi da ki shipai jong ngi baroh khoit bad ki member ki dkhot jong ngi khnang ba kan ïaid beit kin ïaid ryntih. Hynrei kumba phi i mynta naduh mynne ngi la wan. To kham pher, lada ka long uno uno rukom ruh namar ba shuwa ba ngin wan ngi hangne ki kali ki la khang. Kiba shong office hangne ruh kim don. Nangta ki kali ruh kiba ïaid ba ïeng ban dei ban ïaid lyngba hangne ban thew ban woh ruh kim don. Te kane ka pyni shai kdar ba ka don kaei kaei sha lyndet haba dei kane ka jingïaid ki mar nangne ka jaka ba dei ban thew ban woh. Kata ka daw ba long shong noh naduh ki riew sorkar ne ki mano mano ruh kiba dei ban peit ba khmih ba pynïaid ki mar na kane ka jaka, ki dei ban ïaid katkum ka document ba dei ban peit ïa ka transportation, TP ba ong mo, transport, ïa. Te namar ba khlem ka kot ka sla ka mut kumno kin ïaid ki mar na ka poh jylla Meghalaya shabar ka jylla Meghalaya. Namar kaba bun hi ngi tip ki mar baroh khoit kiba ïaid nangne ki dei ki mar kiba dei ban poi shabar ka Meghalaya. Nangne naduh ki maw ki shyiap, ka ding ka siej, ka khyndew, baroh khoit ki lum ki wah hangne ki la lut. Namar ba ki kit hangne ka poi shapoh Assam. Te kumno ki kali kaba ki ïoh jingtip bad ngi ïoh bad man ka por na ka por sha ka por ki dei ba khlem kot khlem sla. Te kane, na kane ka daw ba ngi wan hangne ban peit. Te kine ki kali kiba ïaid hangne, kane ka mar la shu ong mynta lada shu ong noh ka ïaid lyngba kane ka jaka. Shano kata ka mar ka ïaid? Hynrei kumba ngi lap ma ngi ka leit beit sha Assam. Te dei ne ka daw ba ngi kwah ban tip. Namar kane ka dei jingmyntoi na bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri bad ka briew. Kham bun hi ka dei jingmyntoi na bynta ka sorkar Meghalaya jong ngi. Ka don kaei kaei sha lyndet halor kane namar ba haba ki ïaid hangne khlem kot khlem sla ka dei ba ka don ki briew kiba leh na sha lyndet na bynta jingmyntoi jong ki. Ngi kheiñ ïa kane ba ngi wan hangne kam dei ba ngi bishni ïano ïano. Lada kiba pynïaid ïa kane ka kata ban thew ban woh, lada kiba don kuari ngim bishni ïa ki, hynrei ka business jong ki. Hato kin ïaid, hynrei kin dei ban ïaid katkum ka bynta ba dei ban ïaid, katkum ka kyndon halor ka nongrim ba ka jylla jong ngi ka dei ban ïoh ïa ka jingïohnong ba dei ban pynïaid ïa ki mar poh khyndew, ki mar kiba mih na kane ka jaka ki dei ban poi sha ka tax jong ka government. Ïa kata ngi wan hangne ban peit ban khmih ban wan visit kane ka jaka halor kane ka nongrim. Na ka liang jong nga secretary nga shu ban ong kumta.